Onda ka jongsu kelapoi hayeng kalapen kemennya uhante ula sumarnya ka kejat ka jongsu kabala mensau ka jongsu kelakeli hato ngalong kadju bar kata kabriu uhante uong balepi kumta ka jongsu ka ong namar uto ubriu ubud bet yanga ukol inter yanga daka kerteng jong ka jongsu henrei uhante kwa ba ka jongsu kan mau kumta uong balepi mngej pi kwa pasakumno habang ngalay thu ya pi ba pi de ka jiso hato ngan thok ya pi ka jongsu ka ong nganget ya pi ba pi lay thu kumta namar bang akwa palat ban ken mau ya ka baladam akwa ban ken mau kumno kalong kadur ime ipa jonga onda usong jo ulawan pai chayeng ula pej ya kadur sa jing ken mau jong ubat ka jongsu ula ong hamensem jongsu hato pilayap shisha habang layo iya ka wei kabriu kabalong kumapi ngamla shu ban klet ya pi jongsu ula deng biang ya uta ukenjri ba ai ka jongsu menshua ha ka wei ka janmet usong jo ulap ya usentiu bat ka kot batho song jo manga ka yori ngilai ya penbej ban ya tek tin no manga bat pi ngayo i ba pi bunkam bat pi watang ya ka jongsu pila klet no yang ngaru ngan leit no yap no menta pat pinom yu isu yanga usong jo ulama re ban lejuat ya kayori hadin usyam bakadon harut duriau bat kamut ban no yap no usong jo ulawan ban pelaj ya kayori hakata ka duriau kayori ka ong piwan le ayu jane haba pim isu yanga ngam kwa syu ban imenta ngalaya jan pat pilasan senam henre pim pen pau ya ka jing it yanga hadin usong jo ulawan lamno ya kayori saying jongka kakmi jong kayori ka ong song jo pile ayu ya kayori de ma phi ba pisu le jengai kensan ya ka bat lada jai e ya ka to shim ka jing kle ngashu yos ngeu ba ka jongsu klawan pau biang hapi sa jisen ha ka jing shisha ka jongsu klayap san snam min shwa bat ngatep pim kwa shu ban ya tektin bat kayori kalayam arsab hakmat usong jo ka jongsu ka shu im da ka basong dijan ukpa jong uhante bashu di buan pat belut ka pisa ban yelek halai usaj dawa pisa man kaporna ka jongsu ka ban se ban ai hau hadin kata kapor ladon bakli jan nadukan ka jongsu ka syam badai usong jo ya ka ba ka jongsu kam itu henre ka jongsu kam monyo ba unwan thit jan usong jo uong kan no kini kijan baro ngan thit lut manga ka jongsu ka ong kilik no wan wan kren kayanga wan chu sajan jonga usong jo uong ngampat laban ong bat ngala ban kendu ya pi hakan no kapor hadin kata kapor kat ba ka jongsu kadang ra ya kijan ha plastik usong jo uwan biang uong hato pila ban ra ya kine henre ka jongsu ka chusngam hadin ka jongsu ka ong bale pimdon kikam da kiwipat pisubut bet yanga da pikwa ban ra simpen ra ma pi ba pisoklan usong jo umban se ban ra bat ubut yaka kat ba udang syong hapok ka kali ulayo iya utela jeng deng rendang jongka bat ulamut ban pen hato udai ne amba ai mu umun shwa henre ka jongsu ka kendet bat kalah hella bat baro kibriu kila ya pelut usong jo uong om nilai ngisat ya dom kumnesi samla ondala cross hasil yang kejaka caget ka jongsu kelarung lembah ka tiket henre usong jo don tiket ulamut bandung jubor henre lawan security balatan no ya ha ka we kesni kakmi ka yori kelapan map hakmat usong jo bat ka ong ngalak ren khor ya pi menen sungobah map yanga henre tu sumar bahaya ka yori wan nom pesusi ya ka usong jo ularai kut pan pesobhano ya ka yori kabaya trilang bot ha ka company baki ya pen mijan hadin kata kapor ka yori ka ong ngidon kinong tre bat mai hakane ka company jongi kumba arphongot hadin usong jo ulacak ya kata kales usyam ya ka kerteng ka jiso kabadai ka jungsu usong jo ulap hawat jingtep ha ubodikat jong syapang ka jiso la syamba ka jiso kasabar wei ubriu
uba kerteng ucol so uba dei uhante balasa rengkat ru bat ukpa jong hadin kata kapor ula yo iya uhante ba uken mau yo ha kapor ba uya syam bat kajong su bat ong ka kerteng jong nga usong jo ngaladu no ya kawe ka kentei ka banga ik min shua Henry kalawan pau biang sajisen ba ka don lang bat pi nganom klet yaka bat ngan bot bet yaka pi dei ban sutu ya ka jing sengau jong na bat ula kublekti Henry uhante usus ngam layu I kayu ri ba uhante udon bat usong jo kayu ri kelating bat ka kendet ba uhante ulami pau pertela san senem kalapun syaka kemi jongka bat ka yatu ba uhante ulami pau biang bat udon bat usong jo menta kakmi kalau kuslai yo kin salap ya kajing shisha ba ka jongsu kadang hadin kayu ri klale sabadon uhante bat ka ong ba aslem ngim yu isu shano pisa sengo bahaya tu yanga ka jongsu ka khlain ne ka jongsu ka ba itenat ya pi bat kala ino no ya kaying lajong Henry uhante ong wat kren ben ya ka jongsu kamla shu ban ken mau ya ka baja baro hadin ka jingja asiden jong pi dei ma pi ba pelong ya ka ban jinjar kayu ri ka ong o kumta Henry pilasa bat ka jongsu ngati piladon ka jinga dei bat ka uhante ong wat kreni e chapang jongka bale pidang bisni ya ka kayu ri ka ong uto ubru ba pi kren menne udei usong jo ya ka ba ka jongsu min shua ka ijo usong jo udei balik pule sabari lada pinkwa bandu ya ka jongsu washa bakan ya jan bat ngalamut ban yak tek tin no bat usong jo ki yalam no ya ka jongsu sha jengai ba ngam kwa ban kan pentut ya ka jingya dei jongi uhante ong wat perkhat bangan lek no sha jengai tang na benta ka jing ba jong pi bat ulek no da ka jing dom uhante uklewan phai chu sha ying ha kata ka jan met haba ka jongsu ka kol ya uhante Henry kam yo shu hadin ka syam ba uhante ulah thia ahmadan kala kersiu yo ka syam ba ulas makiat uhante ong jiso hatu pikmen ka mensim ka jongsu ka ong haat bale pikli kumta uhante ula berta ka jiso ka kemen bat nga layu I usong jo ya ka jongsu ba ka don lang bat uhante ha kawe ka sengi utrai dukan basyong dukan ka jongsu bat ka parlok jongka kila sabe no namar ka jongsu bat ka parlok jongka kimla ban siu ya ka baiwai na ka daw ka pisa bayo na dukan labun basyim ukpa jong uhante ka parlok jongka ka ong ngin saya yap tngan bat ngim yo shu ka dukan ban syong balayo sengi usong jo na kali kim ban se ban syong no sabar ka surok bat om don priha kata ka sengi bawan thit ya ki janjong ka jongsu tin salawan shibun ki customer man thit ya ki jan hang ta hajan ladon usong jo ka jongsu katip padai usong jo ba pathit ya ki jan ka jongsu da ka bayar pisa ya ki customer baro haba ka jongsu bar ka perlok jongka kila ya te kontrak bar ka company usong jo ba ka jongsu kan trekum ka designer hadin kata ka por lawan ka jongsu ban kendu ya ka leader jong ka company ba pin mi jan kata ka de ka yori ka ba in charge ka jongsu kam itu chu ya ka yori namar kladu ka bor jeng ken mau jongka ka yori haba ka yoi ya ka jongsu ka kendit ba kala yesha markman namar lasan snam kim ya kendu shu ka jongsu ka ong ngakar teng ka jiso bayate kontrak bar ka company jong pi ka yori ka sokmen ba ka jongsu kam tip shu ilade ba ka de ka jongsu bat kam itu cu ya kayu riru hadin ke jongsu kelalik ban kenduk saya manager kata ke company onda kelalik ban kren ya Henry uklem kren ya ka jongsu kamut ban lek no namar ungkwa ban phai saka hadin ka syam badi pen ban usong jo ka jongsu ka ong bali pidon hang ne pile ayu chane usong jo ong nga in charge chakane ka kam ula ai kuble ya ka bat ong nginya tri bahaya kane kakam ka jongsu kam sula nge ba usong jo unde ubapet ya kata ka company hadin lawan unong tri usong jo ula pin shisha udei manager rengkat bar ka yori
kiba in charge ka company ka kmi jong usong jo la le alam sha kayori ka khot jiso kane ka kam kan de ka ti jong nga baro pide ban nge yanga ka e ka banga ong hapi sawalam ya kidisan jong kijan bangin ya shana hangne sawalam kloi shanga ka jongsu ka baklem itu chu ya kayori kalau ong hoot ngan ko ngu ya pi hadin kata kapor kayori ka ong ya usong jo bali pi walamnya ke jiso shane pi kwa ban ya jan barka tang na marba kalong kajuk kadur bar ka jongsu tang na kabenta jongka pi kwa ban penslamnya ka jing tek tin jong ngabat pi usong jo ong ka jongsu kladep ya lada jaba kadang impan kayori klayale kat bala ban peningay usong jo ba ka jongsu klayap shisha hadin ka jongsu klale ban pe sampil ya kijan na dukan ban chna disan bat ka ong hakitrai dukan bang ka kwa ban persang yaki henre hadin ka ong ngam imon yaki menta ngan sawan pe biang hakawe kapor katrai dukan ka ong toshima phi baro lada pensiu lepa yaki ka jongsu ka syam badai pen ban usong jo ubala pentit lut ya kita kijan hadin kelale aino osong jo ka ong ngam tre ya ka bang chuyo henre usong jo ula sim susu ya kita kitiar nadukan bat ula ai haka bat ulek no ka jongsu hadin ka haban sim ya kita kijan bala dep siu da usong jo haka we ka sengi usong jo ula pet ya kidisan bala dro da ka jongsu hapo office jong u kayori ka syamba ka jongsu kadon hakamra usong jo kala bitar ya ka jongsu yo lese ka jongsu kan tip ya uba ude usong jo kala mudrung henre lakhang da budikat usong jo ba sya ban rung priu syapo hadin kala let ya thu hauhante ba udang dro jung dro bar ka ong ka jongsu kala le chong kai lang pat usong jo ula khot ya ka jongsu kum ka designer hapo ka company jong u hato kalai thu ne em ya phi hato pisha ne em ya ka ban le kum ta u hante ulami nang ta ban le sha ka office jong usong jo henre usong jo bar ka jongsu kila ya mi no lawan poi u hante henre u klem syam chu yaki hapo ka office jong usong jo u hante ulawat ya usong jo bar keli na ki staff la ya thu ba ulami lawan ka yori kala kli ya kanong trei ka ya thu ba udang syumi menta usong jo ulaya lam ya ka jongsu ha ka jaka ba aksiden makam min shwa bad u ong de ka te ka jaka banga khawek ti ya ka jongsu bad ngalayo i khadu ya ka hakane ka jaka nangit ba kalayap hakane ka jaka ba aksiden kali ngadang mud ban kasawan paupat henre kamlong syukumta sa sipang lawan bu ka kali na unong tre jong u usong jo bar ka jongsu kila lej no kensan lawan poi uhante bar ka yuri kila be ya ka kali basyong usong jo bar ka jongsu hadin ka yuri ka ong kane baro ka de na ka daw jong pi pilasa bar ka hadu san snem henre pinang pelat ya ka pile ayu ya ka balai kam tre ban ya syong bat pi henre uhante ulej no klem ya kren ya ka yuri usong jo ulay lam ya ka jongsu sa harud duryau baki saya alek kai men shwa bat uya thu ya ka ba ula pelut ya ka por ba ka jongsu men shwa usong jo uperkat lada de shisha maka ka jongsu ukwa ban kan mau yo u henre ba pli ka jongsu kam kan mau shu ya ka bala de baro kala dulu ya ki bor jeng kan mau jongka hadin ka jingja aksiden ka yori henre usong jo ula perkat ba ka jongsu ba shisha kala dep ya pelayalam ya ka bantem ka payano da ka baken mau ya ka jongsu min shwa uong ya ka jongsu to syak ngan kudup kadu ya pisa hisen haba ukdup ya ka ujau umat umpoi perkat ba uladu shisha ya ka jongsu ka ba u min shwa henre ka jongsu kala pet no nang ta haba klami sabar ka sempen ban ya ukpa la jong ka jongsu kam itu chu ya ukpa jong ukpa ka jongsu ong hato pikir tang ka jiso pat pidon kat nosnam ka jongsu ka ong hoot ngaladap arpsau snam ukpa u ong pidon kat ju ka snam bat ka jongsu sha e ime ipa jong pi ka jongsu ka ong kilayap no ha ka jong plu ying ukpa ka jongsu layam poi donot hadin u ong
syak ngan kata ya kakti jung pi onda ulak ta ulayam padonot usyam bakadon kaju kakti bat kajung su bat uong biang syak ngan kata sana kadur jung pi haba ukta usyam bakalong hikum kajung su ukpa kajung su senulang ecu bakan depat dakawai kabriu ukpa ulayam padonu shishu uhante ula ab ya kajung su da kajing kuslai kano ru kamuan cu sayeng haba ukpa jung ulawan yeng ula terwakyat lang yu uhante kila ya lang baro arngut hadin uhante ula bitar balen tawi kitiar hayeng hadin utiano lawan kajung su kakersiu ya uhante uong ngati bapilej beruto ubriu bapisat ya kendu nga isi ya pi kajung su ka ong tomapno ampoi perkat kan pelong ya pi hadukat ne lada ngatip nganom lesu uhante ula kedup ya kajung su uong map yang ngaji so ngala bakla bangalakum dikian kajong su ka ong akwa bentip bentai lade ngadei ka uhante uong na kajing dom bat uong de na kadau uta ubriu pikwa bentip yelade ya kabaladep namar bapi ije ngalakmen kamensem klem datip ya kabaladep baro hinrei pisukwa manakin mau biang pan kajong su ka ong map yang ngampoi perkat ban pisusi ladang akwa bentip ya kabaladep na kabenta kajing bahajung pi nganum watsu ya kajing imbaladep bat ngan geng no ya pi nadu benta bat ngan inno tang ya pi nadu kamensem